Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka orange Nissan, lom so po niya fabricate Shillong. Haka arpoi trek mentau benaya yong arajar arpau. Kumba haka por kar arbaje ka shiteng sngi. Uslap ringkat Phria ubajor bah ulawan Ther haka snong Lapangap ka bah papa West Jaintia district. Ka snong ka badan haka po da pedang ka jela Meghalaya bat Assam. Wahe snong jong kani snong uba Diamond mi lingdo. Ulai tu bagani ka sin ka baar bau Phria ulawan Julor haka ni snong. Kabala jateng haka arpulai trek ubnai rempang mentah hiusnam arajar arpau. Mentah ka kanti Phria ubak hamjar ula Julor ro ya bon tali ki yeng kisam ha ka ba ki tnom yeng ki la pelon haba bnya khndia halor kani ki jingja uba Diamond mi lingdo ula ong ba ya menta la ban ajing khen ka ba bnya ba ha ka jo ka por ula kanturu i bor sarkar ba kin chim kya kani ka kam da ka ba aje rap karke ye ki nong snong kham tam hakom kani ka por badan ka jing khang snong